Tang na ka daw ba u tieng ïoh kan jia kumba jia ïa u Raja Raghuwanshi. Ai lad une u briew ïa la ka lok kaba la phet krad bad la uba ïeit wat hadien ba la dep ban ïathoh bad u. Te ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka video haduh ban da kut. Kawei ka kynthei kaba dang shu dep kyntiew kurim kaba dei na Badun jong ka jylla Uttar Pradesh, kaba la phet krad bad la u samla jong ka tang katto katne sngi hadien ba la dep ka jingkyntiew kurim. Une u briew ha ka jaka ban wad ïa ka tnga lane ban shim ïa kano kano ka sienjam katkum ka aiñ, pyrshah ïa ka lok bad ïa u samla jong ka lok kiba la phet krad. Une u briew u la ai lad kylluid ïa la ka lok bad ïa u samla jong ka lok bad u la pdiang ïa ka rai jong ka ban shong noh bad uta u samla jong ka. Da kaba u ong, kaei kaba bha kaba nga la leh, nga la lait na kaba kylla long sa uwei pat u Raja Raghuwanshi. Ïa une u briew la tip kyrteng kum u Sunil bad ïa kane ka kynthei la tip kyrteng kum ka Khushbu. Kine arngut kiba la pyndep ïa ka jingkyntiew kurim ha ka 17 tarik u bnai May bad ka la leit sah sha ïing ki kmie ki kpa jong ka ha ka sngi kaba bud. Ka la sah hangta haduh khyndai sngi. Nangta ka la wan phai biang sha ka ïing jong u lok. Dei ha kane ka por ka la phet krad noh bad u samla jong ka na ka ïing jong u lok jong ka. Ha kaba nyngkong u Sunil u la mudui mukotduma ha thanat jong ka shnong hadien ba ka lok jong u ka la jah rngai. Katba ki pulit ki dang wad ïa ka, kane ka Khushbu da lade hi ka la wan mih ha thanat bad ka la phla ha khmat ki pulit bad ha khmat jong u lok ba ka la phet krad bad la uba ïeit. Bad mynta nga kwah ban shong noh bad la uba ïeit, la ong kane ka Khushbu. Kumta u Sunil da ka jinglyngngoh bad u la kynmaw ïa kaei kaba la jia ïa u Raja Raghuwanshi hapoh Sohra. Kumta u Sunil u la ai lad kylluid bad u la pdiang ïa ka jingkwah jong ka. Bad hangta hi u la ïa pyllait noh bad ka. Hadien ba ki la mih noh ne ki la leit noh na kata ka thanat, u Sunil u la ong ha ki lad pathai khubor, hadien ba la dep ïathoh, nga la thmu ban ïalam ïa ka sha kawei ka jaka kaba itynnad, kata shapoh Nainital na bynta ka jingleit kai honeymoon jong ngi. Hynrei namar ka jingjia kumne ka la pynkynmaw ïa nga ïa kaei kaba la jia ïa u Raja Raghuwanshi. Kaei kaba bha kaba nga la leh, nga la lait na kaba kylla long sa uwei pat u Raja Raghuwanshi. U Sunil u la ong shuh shuh ba mynta baroh lai ngut ngi la ïasuk bad ngi la ïakmen da ka jingïamynjur lang. Ka lok jong nga, u samla jong ka, ki la shem ïa ka jingïeit bad ka jingim jong nga ka la lait im, u la pynkut. Ïa kane ka kam la pynbeit da ka jingïasuk ha thanat ha kaba baroh arngut, ka Khushbu bad u Sunil, ki la mynjur lang ïa ka jingïapynbeit lang. Ki jingdeng bad kiwei kiwei ki tiar ba la ai ha ka Khushbu ha ka por ba ïathoh la pynphai biang da ka liang jong ka bad kim shym la buh ïa kano kano ka aiñ pyrshah baroh arliang mamla. Tang kine ki video ba lyngkot, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video kiba kum kine.